sedang ini kemas kuit ngakwa ban benar ke wicin benar ke ba kemen na ke benta Jungi Youth Center na ke benta ka Don Bosco Media pikan mau ha ka basdang jong neu benai ngi penlong yak tu ka surkan ud ka jing Yakob jing ruai but I don iwe inong job I Kevin ya lengdo I balalong Ibran ambassador Jungi mentala sisnem menemen mit ha por shibeje steng tam kum tu ngi pa ai na ka benta ka competition ka balong hapo UK hapo England ka bakerteng ka All Star Karaoke Championship but menemen mit ka competition but da ka jing kamen ngakwa pemnai sepi ba I Chevinia I dei I champion ha ka to competition I la job ma I ha ka competition te menemen mit nga klem tia nga pej baro schmidt na la kut competition ru kamen palat nang tia shu namar ba long ke ke basngot nat na kaliang jung I bai da long inong job badru na kaliang jung I ke Don Bosco Media namar ngila pensuluri I ngila yarabi I hawat ha jing sisai la de ben late shati mo ila de ben late shati support UK ban yashim benta ha ka offline competition and ray don ki jing ba ka ba kimla ben yo ka passport ha ka por ka babiang te la du ben late no tingi pa I ha ka online category pada kan ko online category ru ila job tena kata daw ngi so comment but the kempep kedai kecing kersan jong pi baro ki nong page ya kan channel jungi ma pi ki don hang ne pu ying mane but ru kiwe ki bri ki kersan ngi nak por shakapor ba pelong yingi ban poi sha kan ka jing job tena kata daw ku blai shi hajar ngo haga kerteng ukpa baru kon baru men simba kui amen Kajing ye jong utrai jong yu Jesus Christ bat kajing ye jong ublay lemak jing yaslog jong umen simba kuy kindon boro ringkat bat pi baro ringkat bat piru hakane mas bakuy ngin duai na kamenta I kraw bor nong dhar I badan napdeng ka jing shitom ka bajur hayeng ni duai bo bet kendra no ai I kajing ko jing kia badru kabor kasor ban hele persya I kan ke jingpang u kraw bor nong dhar u dei u men jong u brother Elifas nong dhar bodan rangkat ban ngiheng ne ngi duai ru na ka benta I Quintina nong dhar bat I Linda Mary nong dhar ki barke de ya ka singi kha jong ki menta ka singi walwe trekan dan kur ku do ki un ai ki ke jingko ke jingkia un ai ki ya ka jinyai ei makila ban poi sya ka thong ka mamaki ki don ko men ko para tongin ye kubur bangilong kinong pop kenang bangilong ki bala kre ban le niam ki jing maya bakui ngapla hau blei bedon bor baro paria pi ko men ko para bangala le pop shibun da ke jing perkar bada ki tien da ki kam bada ki jing leklet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakrau jonga namar katanga katpar ya kamaria bakhoy kabayai sa katay suti yaki angel badi kirukhoy badi pi kon men ko para banduay na kabanta chunga ha utray ublay badon bor baron isn eyengi badandala mabi ki pop jungi unyalam yingi shaga jing em bam ju good amen Shadro, but I can do
Cô khôn làm rồi đục lấy Bà kì kì bộ bờ thầy Đục liang cả trình cơ bản Đục ngao sẽ nê ya nghi Để ta mà mi bà khút Để ta mà mi út phai Uwe bà hạt lý tâm Mami ko Jesus Christ Mami bayai long lay Haji ya long gawe Baru mesin bagu Akabura mukba Amen Tongin ya duai Kok pa meu bala penlong ikirungay Bakin ya teli Kaway ka jingmot bat kaway ka mon To ay bangin ya iik ya kabamela hukum Bat kwa ya kabamela kular Mahap deng ki bakal jong kane ka pertay Ki donot jong ikan ya ine hangta Hakaba ansyam ya ka jing kemen ka ba shisha To ay ka jing kot ka jing klain yaw kraubo nang dhar Bat dokor ku ya Quintina nong dhar bat ilinda meri nong dhar kibar khay ngi kha jong ki ngi pania kane daw Jesu Christ ukon jong me utrai jongi ubay emor basin sharang kat ban me balumen simba koy ublay junom la junom Amen Kujimpule na kitab isiya. Utray ong kumne ha ushibna usordar kayeng dulan. Ngan weng no ipi nagakam jong pi bat pinsa sya penhe nagakrdan jong pi. Hakata kasni ngan khot ya ushakri jonga. U ilikem ukon uhilkya. Bat ngan penkup yu u da kejankup jong pi. Ngan te ha kesengkai jong u da u jinpam jong pi ngan te ngan penkam ti ha u ya kabor jong pi bat insalong ukpa ya kinong Jerusalem bat ya ke yeng u Juda te ngan go halor ke terpeng jong u ya u shabi ke yeng u David in pli bat undon u bakhang in khang bat undon u bakli ngan sa pedam ya u kom upred ha ka jaka ka baskem bat in salong ka khet jong kuburom ya ka yeng jong ukpa ka ktin utra Ngisungu ya play You try but
kesithi upawus pakhoj chaki Kristan haru. O kajing jeliu jong kispa bat kajing start bat kajing tip jong ublay. Kadno ki ba omla ban sngaw thu kilong kirai bishar jong u bat kadno ki ba omla ban siamphang ki rukom le jong u. Naba manu batip ya kajing mut utrai lane manu ubalong unong ai buat jong u. Lane manu ubala ai jin ais ngau baha yu u bon hapsiu keliang yu u. Naba ki ai baro kilong na u da u batsha u ha u kanlong kaburom junom la junom amen kaktin jong utrai. Ngisungo yaw play. Undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing penbenana ka gospel bakut kat ko mo Matthews. Kabrorom hame kotrai. Habau Jisu ula lej syakatain Kaisaria Filipi. Ula keli la kisenran. Kibriu ki ong ba ukun ubriu udei uei. Kila jubab. Don ki ba ong Yohanes Baptis. Kiwei pat ki ong u Elijah. Masa kiwei pat u Jeremiah lane wei na kinong yatu lupa. Ula keli yaki. Pipat piong ngalong uei. U Simon Petrus ula jubab. Melong u Chris u kun u blay baim. U Jisu ula pai ketin ha u. Suk mapi ko Simon kun u Jona. Namar omde u briu belapan pau hapi yakane. Henry ukpa junga ubah benengkeng. Tegem ngong hapi pilong u Petrus bat halor une u mau siang ngantei yaka balang jonga. Bat ki kerdop ke dejok kin nomla yaka. Ngan ai hapi yaki shabi jong kahima beneng. Bat kat yaka ba pinte haka pertei la te ha benengru. Bat kat yaka ba pin lau haka pertei la lau ha benengru. Nang tang ula mana tang yaki sendran makinom yatu briu ba ulong u Christ. Ka gospel jong utrai. Kaching ro yame ku Chris. Kacing pulai ke benengkong bar ka gospel ngi sngo syapang ki shabi. Ki e kita ki shabi ngatharai kan simpor mo ban batai benya halor kacing mut jong kita ki shabi. Henry ngan sim kat do kat nei ki mat puson yo se ki ban la ban yarap yangi kat bang gedang im ha kaci im Kristan jongi. Jing pulai ke benengkong meneng ya sngo kumno utrai wang hau shebena. Mau shebena de wei na u asistan neu nong yarap jong usim Hezekiah. Ngila ban pule ka history jong kaktin jong ublay tip ngila yo por pila yo por ne embannya pule Henry ngi ki ba pule theology la de pule theology te ngi tip malumalai history mo shipang kini sim shipang ka Bible ka history jong ka Bible te u shebna ku mangong dei way na ki nongbot ne ki shakri waya jan bah badus im Hezekiah tang bah ka jinglong ki per bak labak ngitip bah u Hezekiah u dei usim u bah hadu kata-kata
Usim ubating yaw bleh do kata. Usim ubating ru ikibreu ubale bah. Penban u shebna unong but jung syakri jung ulong da kongpong. Ulong basniu hadu kata. Ubah sarong hadu kata. Ubah kwan spa hadu kata. Deh kena kepor ba u profet Isaiah wan banyatu syepang kajing penpra ya ka Jerusalem. Henry ushibana sengap ya uni profet Isaiah. U profet Isaiah wong ka Jerusalem sap na ya pin sara syakari sap penrengkang pare pi syakawai patkari. Ushibana wong klein nginom lele kajing sarong. Nak kata tahu dah pipulih ke Bible pin saya sungau ba ushibana ule kumno usna ya ulum jintep lajong. Nak keksiar nak rupa usna ka jintep lajong. Ban ong ikipat Israel ba dalele nginam syak penrengkang par. Ngin sa hang nepek kelum jintep jong ala ready. Tang pejayu kadon sisya ka jimpen penrengkang par. Ya ka Jerusalem la penpera. Bat ushibana mo Klemtep rayu hang tuga lum jintep ke bamu la sina po Jerusalem penban la tep usyakari bala penengkang par. Ketah di gaji sarong jong usyebna. Tiana kata tahu mening yo sngo hagaji pule banungkong ublei wong hakata akasngi ngan khod yo usyakari jonga u Eliakim u kun jong u Hilkia u baderu we naki nong yarap jong usim Hilkia jong usim Hezekia. Jong usim Hezekia. U Helena, u Shebna, badu Eliakim kidai ki syakri ki nongbut bayajan jong usim Hezekia. Dan kata kadau u blei hagajing pule ke banangkong meneu wong. Hakata kasngi ngan khot yau syakri jonga namar ula isi hagajing sisya u Shebna u dei ben shimti yak jaka jong Hezekia. Handai namar hagajing sarong jong u blei u ben herket u bat yakata ka ket la ai ha u Eliakim. La ai u Eliakim. Bat ngiak sungguh kumno meneu bleu ong ngan pen kamti u ya ka bor bat un salong u pajong ka Jerusalem bat ka yeng u Juda ngan bu halor ka terpeng jong u ya ki Shabi jong ka yeng u David un pli badam don bakang bat kum ta ter balei u Eliakim u yo ya tau Shabi u yo ya ka jingker ku jong blei namar ba ulong u bajam not ulong u bating ya u blei ulong u basyakri ya ki breu uim kejim ke basyisur shidur ngi baro ngi kwa banyo itak Shabi jong kejim bam jukot kejing keli ngi kalong hato ngalong kum u Shebna ne ngalong kum u Eliakim hato ngalong u Kristan ne ka Kristan ka bating burom yo blei u bating burom yo blei u bating burom ki men ki para ki badap ta kejing ye ne ngalong u basarong ne ka basarong kum Ushebna. Ladang ngilong kum Ushebna klempep nginem yo Shabi jong kapenen. Bat hajing boleh ke baar mening yo sungu kum no u Paulus apostol ha ka siti jung u sikinong Roman u penkan mau iki ba u blei ulong bastat adu kata-kata. U blei ulong ba syempang adu kata-kata. Bat u airu ye ta kacing stat yang ngi ban sungu tu. Ba kita ki Shabi mdi bau bleu ai tang na ka benta ki pat Israel Henry ka derut na ka benta ki beriu baro na ka benta ka gentil na ka benta ki beriu baro kade kata ka bangyo sngo ba u Paulus apostol u ong syaki Kristan na po Rome ha jing pule ka baar ka jing mut jong u apostol Paulus kade kene ba ya ki Shabi jong ka jing suk beneng an ai ha gitu baro ki bating borom ya blei Umdai tang ki Kristan, umdai tang ki briu ki balajit, ne ki padar, ne ki sister, ne ki pastor. Hendrei ubleu ai ki Shabi, jong jing im bam jukut, ki briu baro ki bating burom ya ublei, ki balong kum u Eliakim. Nak tak tahu ni poi syaka gospel, ke jing pensyai halor kita ki Shabi. Ki ai kita ki Shabi. Hendai syua pengin pensyai kendiat halor kita ki Shabi ngidei ban sontu mo balei u Jisu ane balei u Matius u thok kerpang ya kene kentin betok hang ne habau Jisu ula lek syakatain Kaisaria Filipi
balai hab mention ya kene ketin Kaisaria Filipi u Jisu don rangkat bor-bor kisendran jungu dei tang ha kene jaka udon hayeng udon haki bun ki jaka ki kep ka jaka baki ya duai ka jaka ka biki ya mir jingmut Andre balai u Jisu u klem keli ya ki apostol ya kene jing keli mau dei u ei penban u keli ha kene jaka ha Kaisaria Filipi ngini pentip ya ke history ha kene jaka ha ka bedengkong ha ka spa snem ka basau oi u Augustus u dei u emperor but u Herod u dei u im but dei u Herod u balasnai ka tu tempel marble bali kan mau ngi ha tu ke Bible jungi ke bahe ha da pipli tu Bible pin kan mau ke tu ke tempel ke bahe ha ke bali ke balasna tu marble dei u Herod u balasna bala pen bahai u Herod ulong bakatra basatar hakipor jung u umdadon kecinya kelumar kata Henry ha kaspas nem ke baar jayu u Herod u yap but u Philip umi bujli ha ka jung Herod but dei ha kapor jung u Philip ma kami itu kecinya kelumar don kibriu ki bokok penher ket yo Philip don ki babisni don ki bayaro bat ka don shibun ke jing kelumar ha ka nei jaka nak tak tahu kibriu ki expect ki dang temu ki dang mun ka jing perkhat ba unwan da way pat usim ubat sensyari ki om Philip om une om utai ki dang ap yauta tinggi dei pasung tu dei ha ka nei ka kep ba Jisu wan kanang ha ka tak jaka bat ukuli ki sendran jungu bat ki weru wong hato ki thai bang ngadi wei ngadi mo yo lese ki apostol kin jubab oh me men sa dei usim ha jaka jungu Philip me men dei uta men dei prime minister men dei uta yo lese kin jubab Henry ki apostol ki jubab ba medong uta uji su umpat hun ya kata jubab jengki nak kata tahu ukuli persya ki wong to kata ka jubab ki wei ki ai pipat ki balai sa penengah mentala arsnem lesnem piong ngade wei hang tahu Petrus jubab ki dikintin mamedei umes saya Kris unong itu lupa umes saya perkata ke jubab kelapan sunat yu Jisu hadu kata hadu ba laai u yau tau syabi baruong halor uneu mau siang ngantei ya kabalang ke utau syabi ke kita ki syabi ndei syabi ke kita ki syabi kidai ki sakramen halor kabalang balong kli do Petrus laai ya ki sakramen kata kadai kejubab ke bang yo kajing keli ke baar ke bang ilaban keli na kene ke gospel kadai kene Kaya ba penlong yo Petrus penjubab ikidu ikentin. Kaya ba penlong yo Petrus banong ikidu ikentin ha ka tu jaka. Namara da pipule susu yaki the khot babut jong ka gospel jinsisha u Petrus kade ke jubab ka basumi hang to. Tak kata u Jisu menewang suk ma phi ko Simon kun ujona namar deu briu bala pan pau ya phi kane Henry u pa jonga kade ke jing persat mensim hak tu ko por bo Petrus ongi du kintin kamde shisha ke jing start ka bami na u na kata ku mongi phi da pipule tertere ki khot babut adien u Petrus udang mut ba u Jisu unlong usim un salong u MLA lani unlong u prime minister umut dan pelong yang Jisu ha kata kerkom nak kata tahu tapi pule syu Jisu wang meka soitan melong mau jentut nak ke benta jonga pi kata ke Jisu tu jong Petrus hadin Henry ha ini benta ha ini kep uang ye gitu kintin medei umes saya nong penim namar kadai jing persat mensim bakoi kadai jing persat mensim bakoi Petrus ulai don lang badu Jisu u Petrus udon kata ka jinnya jan badu blay u Petrus udon kata ka connection ka relationship badu blay badu Jisu na kata uyo ya ketu ka inspiration ha ketu ka por hato ngi Kristen ngiyon em ya kata ka inspiration ngiyon em ya kata ka jing pensyai nginem yo kadang ngim don kata ka closeness ne ka jinya day bat ublay ka jinya day bat ukres
Hawat ngitip namar ngilak pule na kot niam ngilak pule ke Bible ueu Jisu ngilak benjubab shis pa sla ha kot sada ha por exam. Hendai udah say ngimla benjubab kum benjubab u Petrus ladang ngim don kata ka connection ne ka jintip yo blay ka jintip yo Jisu. Ha ka sautori jong benai Agos kat khandai spa khandai pupra ka don ka jing le burom ya weu aktor ba pau namba man mar bola aksibun teli ki film te ki ai award ju ki ai felicitation you ndala dep kata ka felicitation ndala dep bam la dep di une u aktor ba pau nam wan sakmat ha stage but u ai jing kublei ya baro ki balawan ha kata ka sngi felicitation baruang kum kedak jong ji sungu ingai jongai pi baro pila ban kerpat nga ke ba pikwa yo la se pikwa bangan syat ngan syat da pikwa bangan ruai da pikwa bangan ngan ak hagane kamit namar ngan dokumen sya ba pila ay ngai gane borom uang mdon weru pat ba ubayeng u knyi jung u bedei u padar u mi shakamat uang kun to se puli ya ketu kesam ne spellendet ya ketu kesam ar pulai Sepang nong ap lang berod. Udah waktu dah jingkmen uang toh mama toh padat mama mau padat. Uspelendet ya kata kesam arpulai nong ap cungau day utrai bla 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 haduk bukut ka dekat. Mandala kut kata kajing spelendet ya kita kibriu barok ki tapti kibdan hang kita hapu ing tapti barok. Waktu ruang ngalak spelendet piu padar to mentah spel sak mapi. Padaruan pan mauru spell ya keju kesam arpulai nong ap jongau deu try pat habakut jong kata ke jing spell jong jing spell jong o padar ya kata kesam barok ki beliau kiam barok ki jaumat tu tau aktor ruang mama padar balai ba spell mangai tu kasam kibriu kitab ti ndon jing tai e shu yaro Henry apa spell ma pipat kata adu kibriu ki jau mat ke e kinya per ruang apa deng jong pi berjonga utau mama jungu pada ruang pekun pi pitip ya kesam ngatip yo nong ap lang brod ngatip yo try kata ken ka baya per habang itip yo try tak habang itip tang ya kesam ngilong tang kinong tap keti upadar utip yo nong ap lang brod utip yo try na kata kadau kibriu ki jaumat u Petrus ula benong ye kitu kikintin namar ba utip yo try utip yo blei hado ngi Kristen ngitip se yo try ngila se ben ai kejubab pada ngimla ban ai kata kejubab dalele kita kisabi jong kabneng nginom la ban yo hoi kabiang bangintip ya kesam ne bangintip lendet ya ke Bible barok ke weiru tang makam don jing mut pada ngimtip ya utrai jong kesam pada ngimtip ya utrai jong ke Bible don kibriu kiniam mo kiba spelendet ya ke Bible kiba kren beng kiba kren kumnai kumtai kiba ong ma kam ya hapat kaktin jong ublei kaba mapat yo le se kim tip yo to try ubedei pa tho ha kata kesam ha kata ke Bible na kata ke dau kinut ban beng kinut ban kren beng kinut ban kedau kti namar ba kim tip yo try jong kesam kim tip yo try jong ke Bible di hakane kasngi bamenta kasngi hakane liturgi bamenta kasngi kabalang kakot kawer yang abat jepi bakampat biang bangintip ya kesam ni ka Bible hendring ini bentip ya try ubedon hakatu kesam hakatu ka Bible kenang ba ngila benjubab ladala keli yangi ueu Jisu pada ba ngila benjubab ya kata kejubab klempep ya ke shabi jong ka beneng an ai yangi anyero ya Jisu Christ Chinom lai chinom amen. Amen.
Tongin ya yang beringin ya playa la ka jingej. Kajin duai kiriu ngej. Tongin ya kerpad ya ublei ukpa jungi. Ubalapan syai ya Petrus pan pla ya Jisu kum ukun ublei. Kajubab jungi kan long ngi kerpad ya me kotrai. Ngi kerpat ya me kutrai. Nakabenta ukpa buku jungi. Ubishop jungi. Kilingdo bat ki katekis. Bakum kinong rim bat ki rigid. Kindu penak kawai. Ya ki rempai balapan kampi haki. Ngi kerpat ya me kutrai. Ngi kerpad ya me kotrai. Nakabenta kane kerempai kristan jungi. Banginduk iet. Kongu bat burom ya ukpa bukuj bat kinong syarai ki bayalam yangi ha ka kerteng ukris ngi kerpat mi kutrai Ngi kerpad ya me kotrai. na kumta iwei pa iwei nangi banginduk yaro ya ublay na kamta karukom ba ulaya lam yangi sya ka jingej ngi kerpat ya me kutrai Ngi kerpad ya me kotrai. na kumta ki henmen ki para jongi ki balaya klat ki ba watla Kingej hau Jisu kumangi kimpat sautu ya kisandur ublay nagumta upetrus bat kinongbut pateng jong u ngi kerpat ya me kutrai Ngi kerpad ya me kotrai. nagamenta kibriu baro bakinduk itu ya Jisu kum ublay bat kum unong pen im jongki bandrung hakabalang banduk lait im ngi kerpat ya me kutrai Ngi kerpad ya me kotrai. Nginduai nakabentau kraubor nong dahar bonyo e kajingko jing klain madru nginduai nakabenta I Quintina nong dahar bat ilinda meri nong dahar kiberke kasni kha jongki malbet rekandar don boro bor rengkat bat ki berkajin tumu babha jongki ngi kerpat ya me kotrai. Ngi kerpat ya me kutrai. Nginduai jarjar nakabenta kajin tumu jungi shimet Kokpa to ai ka jin shai ka jin klain ya kito ki bayalam ya kabalang haka kerteng jongme to yarap yangi ban plau Chris kum unong pen im jungi da ka jin im Kristan baskem ma u ba im basun shar bat me junom la junom amen
do ye duai komen ko para baga jing kinya jonga bat jong pi ke long ba priang hun ha khmat ublei ku pa badun bor bar ro To try yang lim ti jong pi, na kapta juro ko brom ko teng jongu, kajiman toy ngi pate kabalang bakoi jongu baro kawai. da ka wei ka jing kinya jong ukres u khon jong me halor gading pana me la yo ki khon babun to pediang yangi ki khon jong me to ri ba to pen kantang yangi ha ka jing long ka wei ba ka jing su hapo kabalang da ukres utrai jongi Amen. utrai undon rengkat bat pi Ringkat bat piru, so ken tiu ya laki donun ngiken tiu yakisha utrai. dongin ya ngu yo try ken rat ublei jongi Kasong hak bat kadei. kok pa badon bor baro bat ko blei bam jukut ka shong hok bangin ai ngu ye me man ka por bat man ka jaka dau jesu kres utra hai jongi ki kun jong me kila lepop bat kila sakma jangai name Henry melapan pai pat ya ki shaying da ka bor jong kasnam jong ukres ukun jong me melapan lumlang ya ki hapo ka balang bakin ya long ka wei kumba ma me kokpa melong ka wei balau kun batlau men sim melakot ya ki upai ublei melapelong ya ki kamet bamayan jong ukres bat ka ying shong ne jong men sim bakui namahar kata ngiya solang bat ki angel bat ki pai bab neng baro banai ngu bat ban yaro pendon burom yame daka bayai ruai da shisha melong obo kuit ko try ga tmei jong ga jing kuit baro namar katangi karpad yami to pen kuit pen kentang ye kene gijin terwa jongi da ka pa yu men sim jong me kum ka jer halor jong ki bakin dup kalalong yengi kamet bat kasnam jong utrai jong yu Jesus Christ ha ka por baladino yu padala ka mon sngo bahau la priang gijin sha shitom ula shim yau kupu bada ka ba ngu ye me ula kedia ya u badula ai u hala ke sendran u ong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka met jonga ya ka ben IT na ka benta jong pi ha ka ju karukom ndalalaya bam ula shimi ka kuri bada ka bai ngu biang yeme ula aya ka hala ke sendran uong to shim bato di na kane pi baro namar kane ka long ka kuri jong ka snam jonga
jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban pen mi na ka ban tai jong phi ban na ka ban tai ki babun ya ka ban map iki pop to le ya ka ne ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing nge Katasin bangi bam yunehu Bangi tinakani kakuri Ipen penagacing yang jong mikotrai Tadadu menbat namar kata ngi ba pen mentai ka jing yap ka jing mi pat jong u ngi terwa ha me ko try uk pu jong ka jing em ya ka khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dem namar me la nyo yengi ki ba bet bani ang hakmat jong me ban shakri yeme na ka ba sungorit ngi karpat yeme bangi ki ba yo ban ta ha ka met bar kasnam ukrez ngin long ki ba pen ya tali ka way daw man sim ba khoi to kan mau ko try ka balang jong me ka bla pryang hasat lak ka perthei ba to pen janai ka ha ka jing nge rengkat bar Francis ukpa ba khoi jungi u Victor Bishop jungi bat baro kiling do to kan mau lemru ye ki men ki para shindrang bat kan thei ki balayo thia da ka ba kermen ne ka jing mi pat bar ya baro ki bala khlat no ha ka jing is ne jong me to pediang ye ki sha ka jing shai ka kmat jong me to is ne yingi baro angi kar pat me nang barangkar bat kamare athe so ti ba khoi ka mi jong u blei u Joseph ba khoi u kurim jong ka ki apostol ba khoi bat baro ki ru khoi ki bla pen songo bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki ba bit ban yo ban ta lem ha ka jing em bam jukut man ngin ya ro bat pendon burom yeme da u khun jong me u Jesus Christ da u lambat u bat ha u kan long ha me u blei pa ba don bor ha ga jing long ka we jong u men sim ba khu baro ka burom bar ka jing ya ro ju nom la ju nom amen kumbala hukum yangi daw nong pen iem bat kumbala hikay yangi daga kdien blay nginut ban ong ko pa jong iu bahabne kan long ka bakut ka kerten chong me kan wan ka ima chong me kan long ka mon chong me haka kendo kumbahapneng tu ayang imenta ka jimbam jongi ka bahala kasngi batu mabiyang iyaki rengkan jongi kumbangi rungi ma yaki bales new yangi barwat yalam yangi shaka jing penshoy Henry to pelat yangi nakabas new to pelat yangi ngi kerpat ko try na kijing snew baro haga jing subun jong me to ai jing suk jing sanya kis ngi jong ngi kanang badaga jing rap jing isne jong me ngin light borobor na kapop bat ngin yo jing ya dana ga jing jen jar baro kat bang dang ap kmelanti ya ga jing kermen bakhuit bat ga jing wan pat jong nong pen em jong i u Jesus Christ namar ka chong milong kahima kachong me kaborbat kaburom chunom la chunom ko try Jesus Christ meu balong ki apostol jong me kajing suk ngai happy kajing suk jong nga ai happy wat peji ki pop jong i Henry ye jing e jong kabalang jong me but ha ka jing sbon jong me to aya kaya ka jing suk but ka jing ya tali ka way kat kum ka mon jong me
Mame ubay im basan syar junom la junom. Amen. Kajing suku teruai kendon borobor ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Dong ini ya teruai kada kajing suk iwe pan. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang brod jong ublay, hakmi ubakit no ikipop jong kapertay. Suk itu gibla khod sa jing kawai jong ukun lang brod. Kukurat long shok menrung po yin chunga resho tien kam sim chunga kan sakya hi. Kamen bagas namu Chris kan wingi sa jing imbam jukut. Amen.
Tungin ya duai. Kokpa ai ba kayu karis kabangila le niam. Kan yarap yangi banlong ki kun bayai ne jong kabalang. Ai ba kajing im jongi kan long kajing ruai ai ngu ba melawan yalam yangi syaka jinget hau krez. To ai kajing kuat kajing klain hau krau bor nong dahar. Badru kerku ye Quintina nong dahar bad Linda Mary nong dahar ki barke kasengi kha jongki. Ngi pan ya kene dau kres utrai jongi. Amen. Utrai undon ringkat bad pi. Ringkat badi. Lei badun borboro on kerku ye pi bad ya kajing tumu ba baha jong pi. Ukpa bad ukun bad umen sim bakoi. Amen. Do ye lei suk kamas kalawai. Ngis ngongo ya play. play. Kabrom hak pap da kun pham sim bakhut. Chinom amen. Kodunur kutam chisu. Tu isai Ko Maria kanura Pakistan. tu doa nang Taji. Aku keteng pa kun sim bakhut. Amen.